channel ka janga te parok nga kamen ba pidan ni kamet ka bukai ba khia la don ki ba kli ya nga ba u e utau 666 la ni kumno ban khein ban yo ya ka kerteng jong ni 666 te hakani ka pon ko ban kli phi we utau 666 te shobang nyai kamjili shakmat tu ni penam kli ha ka jing duai ba jing ba beneng ba ieit ba sngi ni khon a try ngi ai ngoi me jron kam ka jong me ba ni ai ngoi me ka jing sngi ba ka jing ieit ka jong me ba me le thesh le hello jing we bi we kane ka por a try ngadwai ba men don kalam ba ni ka ba ni ne puli ya tin ka jong me ai ba musim ba kho jong me don kalam ba ni a try ngadwai kini bara ting jisu amen u e tau 666 hynriew spah hynriew namar ba ha ka bible ru uniu number ulawan pau te ha ka we ka sngi ya uniu number in lani ya uniu dak ang sa shon ha ka shyllang mat ka jongi bat ha ka ti ka jongi uniu dak hynriew spah hynriew ulaw pau tang shisin ha kitab JINGPYNPAW nong ka ba khalai khot ka ba khat phra hangne don ka jingstad uba don ka jingshemphang to un khein ba kata ka jing khein uta umrat khlau namar kalong ka jing khein briew ba kata ka jing khein jong u kalong hynriew spah hynriew ti ban pynshai number kalong sha ka ba e ni di ban dan e kata ka jingshemphang la ne ka jingsmutu ringkat bat kini ka khot bible ni ni pe chi sho ban yo e ka jingshisha ka baning kong ka jingstad jong ka jingshemphang ka ba a spah hynriew udei u number jong rat khlau bat u number briew ka ba lai hynriew spah hynriew om dei tang udak umrat khlau te perlok lada phi puli bha ya ka bible lani ya kani ka khot phila ba sumutu hangni phila ban te ba om dei tang ka dak jomrat khlau hynrei ka de ka dak jong ka kerteng ka de ka number jong ka kerteng tu ni pe chu shakman ini phai ban nga sha JINGPYNPAW nong ka ba khat san khot ka ba a bat kita ki ba la yo ka jingjot thiaw halor uta umrat khlau bat halor kata ka dur jong u bat halor kata ka dak jong u bat halor kata ka jingkhen ka kerteng jong u pe hakne ba umrat khlau ka dur ka dak ka jingkhen ya ka kerteng jong u kini sautuli kilong lala ka jong hynriew spah hynriew om dei tang ka kerteng lani ka dak jong rat khlau hynrei ka deru number jong ka kerteng ubriu tungi ne peit ba santali ta ke ki bangin tip phang jong rat khlau ka baning kong bangi dan kam ka jingstad ban smutu ya ka ba ar om dei ka dak jong umrat khlau ka ba lai udei u number jong umrat khlau ka ba saw udei u number jong ubriu ru ka ba san udei u number jong ka kerteng jong u lani ka kerteng umrat khlau ti kumbang yele pulis khmat ba udei u number jong umrat khlau udei u number jong kerteng briew but udei ru ubriu kitab ha ka JINGPYNPAW kala ban thau ya kani ka kerteng lani yaw ni number ban pet ya ka jinglong jong ubriu kum ha exodus nong ka balai pusaw khot ka basan hadu phra u blei ulapin bina ya ka kerteng jong u bat ya ka jinglong jong u ha moses kum ba ha ka kitab JINGPYNPAW kal nong ka ba khalai khot ka ba khat phra ba ki pen i ba shafang jong new number we tau number kai ka kerteng jong new number but we tau briew ti ban kenya ga ni ka kerteng ani ban yo ya ka kerteng ni pet ba kani ka kerteng ki shim na ki number tinakta ki sa khein ya ki number harum ki sa yo ya number 666 ya new number lani ya kini ki roman number kila ban yo ha ka pas ngia jong po vicarious fili day ka ba mod ya khu ba mi pli ka ba tho ya unong pyniaid jong ka balang christian kabanyo lani kaba Burom ya upop da kabalang Catholic ti ya kani ka vicarious fili day la Kenya ka lingba kini ki roman number but kinsa yo ya uni number 666
but yaw ni number la syam kapas ngia jong upo hin kili dei ba kumno ngila ban khen ya kani ka vicarious fili day namar ba bun kidak ha ka latin kidon ki numerical value ka ba mud kidon ya kidak jingkhen bayar kat bat ka badon ya ka jumut ba kidak jingkhen bayar kat bat kite ki ba haneng vicarious fili day kidai 666 hadin jong ka jingkhen 666 uday briew uba le kat kum kamon ko jong u om kum kamon ko jong u blei hynrei ngi gide ban le kat kum kamon ko jong u blei hot nget ya ki briew but ngide ban nget ru ya ka bible naman ba ha ka bible ngila ban syam lut ba ro ya kini ki eke ki ba ngi kwa ban tip ani ngi dio ka jubab ya ka jing kili ki jongi kublei shibun ya ka jiminat ka jong phi banyai peit ya kini ki videos ki jong ha na kawei ko por sha kawei pat te to blei unkut khu yangi we pi we kublei shibun